Minta kasngi la sakhi ya kajing Pakhang Shnong ka baar Kynta ha Baroh Kawei ka benta jong ka Garo Hills kum kadak ban persha ya kajing tmu ban pintrai kam da ka Public Private Partnership PPP mode ya ka Tura Medical College Hospital bat halor kajing bom yo tulop ka basau phulai banai linter jong ki nongtre ka NGEA ya kani kajing Pakhang Shnong la khot penlong da ka joint NGO forum ka bales nok tilang da ki kenhun jong ka civil society baper kani ka forum kala ong ba kajing pentrai kam da ka PPP mode ya kani ka jaka puli kan sakta ya ka rukom ai jing hikai ka bapaka ba ka dawa ba deban penduk no mardor ya kani kajing tmu ka forum kala dawa ru na ka sarkar ba ka deban pelat no mardor ya ka tulop badang sa jong kinong tre ka KHASI ki bala mat ya shibun ki jing na ka daw ka jing slam jong ka tulop Ka Meghalaya State Planning Board